Ka Directorate of Higher and Technical Education ha ka Henry Trikleber ka pentip bagi samla puli ke jela ki bayale ka exam CUET PG kimdan kamshu ban haplik tho shabar jong ka than shatei la mingi hadin balapan biang ye computer notes ban pendan kam nak benta ka test ha ka ne ka tayo namar bak registration kelanang kiyo ha kisnam baladam kumta kattu katni ki samla puli kila syak penrung ban let yale ka exam Shaki Center ki badan Shaki Waipat ki Jaka. Da ka jingdan shu ki additional notes kumta ki bayale ka exam ha ka Henryo hadu hinyo terkleber kin tho ka exam hapo ka jela. Bat kitu ki badai banyale ha ka pra hadu shipho terkleber lapan kan ria no na ki center ki bashabar shala ki jong ki Jaka ong katanan. Ki ken huan ka NTA bat TCS ki dangale ban penkan ria ya ki weiru kumjo. Nalor kata nak benta ki tarik ki badang sa kajingpan kret ki officer ka NTA bat ki kinhun nak TCS kidang ya shakman but what happening ka jinge kendu jing ban pendap ki jingduna Henry Omdan manuru ki ban hapan let tho shabar jong kathan shatei la mingi ong ukurwa ka sorkar kadang penkare ru ban thit shu sa South Park sanpho tali ki notes nak benta ban pendan kam hagi computer test center balabu hagi college ya kaba ki officer kila ong bakani kan petlong ki samla ki bayale ka CUET UG ban om dan kam shu ban le shabar ka jela ha ubnai jeliu arja punrio gilaya le ban penbiang ya shibun ki notes khnang bagi samla kin om dan kam ban le shabar na Meghalaya ong u director of higher and technical education ha ba benram ba haba ka don ka jingkiu ha ka jingpen rong kerteng ki samla puli kila banjit ya kalat ka baar bat ka balai kat kum ki kendon jong ka NTA